Ka burom sha U Blei bad ka jingaiei kaba na U Jisu Khrist U Trai sha phi baroh ki para bangeit ba ïeit ha U Jisu. Ha kane ka sngi sa shisien pat nga kwah ban ai ka jingsyllok kaba lyngkot ban tei ka mynsiem ka jong nga bad jong phi. Ngin ïa puson na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingsyllok kaba ha kane ka khyllipmat kaba nga kwah ban ïasam sha phi ka long shaphang ka jingïeit sbai lane ka jingïeit ïa ka spah. Hato ka long kaba dei ïa ngi ba ngin ïeit ïa ka spah? Hato ka long kaba dei ïa ngi ba ngin ïeit sbai? Nga kwah ïa kaba ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei, ym na ka jinghikai jong uno uno u briew lane ym na ka jingkren jong uno uno u briew, ngin ïa peit na ka ktien ka jong U Blei. La ka long kaba dei ïa ngi ba ngin ïeit sbai. Ngin ïa phai ha kane ka por, Nyngkong Timothi ka lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 10. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang ka jingïeit sbai bad kaei kaba wanrah na kata ka jingïeit sbai ha ka jingim jong u briew. Ka dkhot kaba 10 ka ong kumne, namar u thied jong ki kynja basniew baroh long kata kaba ïeit sbai. Ïa kiba don kiba haba ki beh eh la ïalam bakla ïa ki na ka jingngeit, ba la dung ïa ki hi da kiba bun ki jingsngewsih. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh shaphang lai tylli kiei kiei kiba lah ban wanrah ha ka jingim jong u briew lyngba ka jingïeit sbai. Kaba nyngkong, ka ktien ka jong U Blei ka ong, ka jingïeit sbai ka long u thied jong ki kynja basniew. Kaba pyni ïa ngi ba ka jingïeit sbai kam long kaba dei bad ka long kaei kaei kaba ngi hap ïa kaban ïoh ïa ka jingpynkynmaw ba lehse kumno kumno ngi don ïa ka dohnud jong ka jingïeit sbai lane ka jingïeit ïa ka spah. Hooid, ka spah kam dei kaba sniew, hynrei ka jingïeit ïa ka spah kan ïalam sha kaei kaei kaba sniew ha kane ka jingim. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u thied jong ki kynja basniew baroh. Bad nangta shuh shuh kane ka jingbeh ïa ka spah ka ïalam bakla ïa ka jingngeit. Bad kumjuh shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ong ba kane ka jingbeh ïa ka spah ka wanrah ruh shibun jait ki jingsngewsih. Mano ban kwah ïa kaba sniew? Mano ba kwah ban bakla ïa ka jingngeit? Mano ba kwah ïa ka jingsngewsih ha ka jingim? Nga tharai phin ym kwah ïa kine ki lai tylli kiba ka ktien ka jong U Blei ka kren. Te dei na kata ka daw ki donkam ïa kaba ngin kiar na ka jingïeit sbai. Bad nga kwah ïa kaba ngin ïa pule ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei, na ki kyntien ka jong U Jisu Khrist, Mathaios ka lynnong ba 6, ka dkhot kaba 24. Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24. Ngin ïa peit ha kane ka bynta kaei kaba U Jisu Khrist u ong shaphang ha kaba ïadei bad ka jingïeit sbai. Mathaios ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 24. Ym don uba lah ban shakri arngut ki kynrad, naba un isih ïa uwei bad un ïeit ïa uwei, lane un bat ïa uwei bad un lyndet ïa uwei. Phim lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Lada ngan kylli ïa phi, hato phin jied ïano, ïa U Blei lane ïa u Soitan? Ka long kaba suk ïa phi ïa kaba phin jubab ba phin jied ïa U Blei. Hynrei lada kylli kane ka jingkylli, hato phin jied ïa U Blei lane ka spah? Lehse ha ka jingïaid lynti ba shisha jong ka jingim kan kham eh, namar bun ki briew bad ka pyrthei ruh ka la hikai ha kaba ngin buh ïa ka jingshaniah ha ka spah. Ba lada don ka spah, hangta ka don ka jingkyrmen. Dei na kata ka daw U Jisu Khrist u buh ïa kane ka jingkylli, ym ha kaba ngin jied, la ngin jied ïa u Soitan lane ïa u, hynrei u buh ïa kane ka jingkylli, la ngin jied ïa ka spah lane ïa u. U Jisu Khrist u ai kane ka jinghikai, phin ym lah ïa kaban shakri ar kynrad, kynmaw ka spah ka long ka kynrad lada ngi pynlong ïa ka ka kynrad. U Jisu Khrist u ong phin ym lah ban pynlong arngut ki kynrad, phin ym lah ban shakri ïa U Blei bad ïa ka spah. Haba ngi don ïa ka jingïeit, hangta kein ngi ai ïa ka jingshakri. Haba ngi ïeit ïa U Blei, ngi shakri ïa U Blei. Haba ngi ïeit ïa ka spah, ngi shakri ïa ka spah. Bad U Jisu Khrist u ong, phin ym lah ban shakri ar kynrad. U Blei ruh um kwah ïa ngi ïa kaba ngin buh ïa kine ki ar kynrad ha kaba ngi lah ban shakri ïa baroh arngut. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ai ka jingmaham ba ngim dei ïa kaba ngin ïeit ïa ka spah lane shakri ïa ka spah. Ka spah ka dei ban shakri ïa ngi. Ka jingkyrkhu ha kaba kynja doh ka dei ban long ka jingkyrkhu ïa kaba ngin lah ban shakri kham bha ïa U Blei. Ym dei ïa kaba ngin klet ïa U Blei lane ngin ïeh noh ïa U Blei sharud. Ha kane ka khyllipmat kaba mynta, lada ngan kylli ïa phi kane ka jingkylli, hato phin jied ïa U Blei lane ka spah? Bad nga kyrmen skhem ba namar ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin shakri ïa u bad tang ïa u hi, nga ngeit skhem ba phin jied ïa U Blei. Bad nga kwah ïa ka ban ai ïa phi katto katne ki nuksa na ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingmaham lyngba ka jingïeit spah. Ka Baibl ka ïathuh shaphang ka tnga jong u Lot. Ka tnga jong u Lot, u Lot bad ka longïing ka jong u ki don ha Sodom bad Gomora, ka ri kaba dap kyrhai, kaba don shibun ka jingleh sngewbha na ka daw jong ka spah bad ka jingmanbha ha kane ka doh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, kata ka pop kaba ki nong Sodom bad Gomora ki leh ka la kiew haduh ka shkor bad ka khmat ka jong U Blei. Bad U Blei u la thmu ïa ka ban pynjot noh ïa ka Sodom bad Gomora. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, na ka daw jong ka jingïasaid jong u Abraham, U Blei u la wan ïa ka ban pyllait im ïa u Lot bad ïa ka ïing ka jong u. Hynrei hashwa ba U Blei un theh noh ïa ka jingbishar ha Sodom bad Gomora, ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Lot, ka tnga ka jong u bad arngut ki khun ki la ïaphet noh bad ki la mih noh na ka ri Sodom ba kin lait na kata ka jingpynjot kaba na U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka kyntu, ka ong ba, ka ïathuh ba u Lot bad ka ïing ka jong ki kim dei ïa kaba kin phai dien, ki dei ban phet na kata ka jingshyrkhei jong ka jingbishar ka jong U Blei. Hynrei ka tnga ka jong u Lot ka la phai dien haba ka la ïohi ïa ka jingpynjot ïa ka Sodom bad Gomora. Balei ba ka tnga jong u Lot ka phai shadien? Namar ha Sodom bad Gomora ka don shibun ka spah ka phew ha kaba ka la ïeh shadien. Dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong, ha ka por ba ka la phai dien, ka la kylla mawmluh. Kane ka long ka jingmaham na ka bynta ka jingïeit spah. Lehse ka tnga jong u Lot ruh ka don ïa ka jingïeit ïa ka spah haduh ba kam shym la lah ïa ka ban phai beit shakhmat, ban peit beit shakhmat, ban ïaid beit shakhmat, pynban ka la phai dien. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ka spah ka lah ban pynphai dien ïa ka jingngeit ka jong u briew. Bad shuh shuh ngan ai phi ka nuksa shaphang uwei u shakri, uba u shakri jong U Blei uba don ïa u shakri jong u, u Elisha u don ïa u shakri uba kyrteng u Gehazi. Ka ktien ka jong U Blei, phin pule 2 Ki Syiem ka lynnong kaba 5, hangto phin ïohi ïa ka jingïeit sbai jong une u shakri jong u shakri jong U Blei, ha kaba u la leit ïa ka ban shim ïa ka rupa bad ïa ki jaiñ bad ïa kata ka jingtyrwa jong u Naaman, u rangbah shispah, u rangbah shipai, uba la wan ïa ka ban mad ïa ka kambah na ka kti jong u Elisha u briew jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, na ka daw jong ka jingïeit spah, na ka daw jong ka jingïeit sbai, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba une u Gehazi, uba long u shakri jong u Elisha, u la duh noh ïa ka jingkyrkhu. Ym tang ba u la duh noh ïa ka jingkyrkhu, ka la wan ka jingtim ha ka jingim ka jong u, ha kaba u la ïoh ïa ka jingpang kaba u Naaman u don ha ka met ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa kine kiei baroh ba kan long ka jingmaham na ka bynta jong nga bad jong phi. Sa kawei kaba khatduh kaba nga kwah ban ai ïa phi ïa ka jingmaham ka long shaphang u synran jong u Jisu, u Judas, uba don ha syndah jong u Trai Jisu ha man la ka sngi jong ka jingim. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong ba u Judas u don ïa ka jingïeit sbai, wat la da u shakri U Blei, hynrei pynban ha kaba shapoh ka dohnud ka jong u ka don ka jingïeit kaba khamtam ïa ka spah ban ïa u Jisu, ban ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw, lada phin pule Mathaios ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 15, ka ïathuh shaphang kumno ba u Judas u la leit ïa ka ban ïakren shaphang kumno ban ïohsbai tang lyngba ka jingdie noh ka lad lynti ba un ai na ka bynta ban die ïa u Jisu Kynrad u jong u. Bad kane ka long kaei kaei kaba sngewsih, wat la da u long u synran jong u Trai, pynban ha kaba shapoh ka jong u, u don ïa ka jingshakri ïa ka spah, ym ïa U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, kaba kut jong u ka long kaba shyrkhei, u la ïap ha u tyllai phasi. Kane ka pyni ba ka spah ka long kaba shukor haduh katta katta. Wat ha kaba nyngkong lehse, kumba long u Gehazi, kumba long ka tnga jong u Lot, lehse kumba long u Judas, ki pyrkhat ba lada ki don ïa ka spah, kata kan wanrah ïa ka jinghun ha ka jingim. Pynban u Judas u la duh noh ïa ka jingsuk Blei, u la duh noh ïa ka jinghun, ka la wanrah, ka la wan ka jingsngewsih bad ka jinglynga ka pisa, haduh ba u la leit ban pynphai noh ïa kita ki 30 tylli ki spah rupa. Bad dei na kata ka daw kane ka long ka jingmaham na ka bynta jong nga bad jong phi ruh. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong shuh shuh, Mathaios ka lynnong kaba 13, ka dkhot kaba 22, kumno ba kane ka spah ka lah ban kjap noh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba la bet ha ka dohnud ka jong ngi. Te dei na kata ka daw nga ai phi kane ka jingmaham ba lada kumno kumno ngi don ïa ka jingïeit ïa ka spah, lane ngi beh ïa ka spah, ngi donkam ban kylla ka mut shuwa ba ka por kan dier. Te to ngin ïa duwai bad ngi ngeit skhem ba U Blei un ai ngi ka mynsiem jong ka jingshakri hok ïa U Blei, ba ngin ïeit ïa U Blei, ym ïa ka spah, ngin ïa beh bad ngin wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei ha ka jingim, khnang ba ka jingkyrkhu jong U Blei kan bud nadien na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. To ngin ïa duwai ba U Blei un ai ngi ka bor ha kaba ngin lah ban shakri ïa U Blei ka dohnud. Trai Jisu bakordor, nga ainguh ïa me na ka bynta jong kane ka khyllipmat, bad nga ngeit skhem men ai ka jingai ei ïa ngi iwei pa iwei ba ngin lah ïa kaba ngin ïeit ïa me, ym ïa ka spah, ba ngin shakri ïa me, ym ïa ka spah, ba ngin shaniah ruh ha me na ka bynta ka jingpyndap ïa ka jingdonkam kaba man la ka sngi. Ngi phai khmat sha me, me long ka tyllong jong ka jingkyrkhu bad ka jingdonkam ka jong ngi baroh ha ka jingim. Haba ngi ïoh ïa me, ngi la ïoh lut baroh ha ka jingim. Kumta ïarap ïa ngi ba ngin buh ha me ïa ka jingshaniah, bad ngin buh ïa ka dohnud ka jong ngi tang ha me bad tang ha me hi. U Blei shibun, me ïohsngew ïa ka jingduwai. Nga pan kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Amen.